Hakui ke jingja ke basosi bat kabala pengendit om tangi ki bahi ngasem. Henry ya barok ki pai ba ka than nong po hi bar kawai. Henin kasngi layo jingtim halor ka jingyap ka basendet jang kawai ka samla breu ka balatip kerteng kum ka wandarisa kongor arpun rusnem bat ka baderu ka basyong basa apordua Karpati Ribo District. Katkum ka jingtip balayo lum laong baki bor pulit jong ka nongba Delhi kilayo kubor halor ka jingyap basendet jong ka ne ka samla kabalaja hakajakasa jongka ha munir ka house number arspa nrupu ar a jongka wasan bihar Delhi hakaba kani kar samna breu kalasong klasa nakamenta ki jingpule ne ka jingtre jongka hakatai kanong ba layo jingte bru lengba u superintendent of police ka Ribo district baki pulit jongka Delhi kilalap ya kani ka mendiap jongka ne ka samla hakatai ka yingsa jongka bat kani ka mendiap jongka kadai kabala khamslem bat omsem lala ba itu shu ya kadur khmat rede haring ka jinglap jongka aadhar card kaba kane ka samla kala apply lala ban itu pat ya kane ka mendiap jongka layo jingtip ru ba ya ka postmortem lane ka jingtip ka babnya halor kate ka jingyap jongka ka samla omsem lala ban le haru kane ka por namar maki bor pulit jongka Delhi kidang ap ya ki bahi ngasem jongka ne ka breu kuba kidang hap banwan napo Meghalaya. Layo jingtip ru bana kaliang kibor pulit jongka district napo Ribo district kilapha ya uwe usop inspektor banya snok tilang lane banya sanran ni kibahi ngasem shanong ba Delhi banlek banjurip ya kate ka mediap juru banchimti ya kate ka mediap jongka te ka samla halor kani ka jingja nakaliang UMLA lane nom ikmat jongka nongpo constituency uba Merrill Bonds im ula pempau ya ka jingsokya ka bajur batru banchimkya nakabenta banya kren bat kibor pulit batru ya kibor penyat district bakin simkia bantoket halo kena jingja hakaba nakaliang une unom ikman ula simkia ru banwat ikilat kilenti nakabenta banyaram yakini kibahaying jongkane kasamla kabalamat yakate kalanot